Tep mendo ka tarik kadai. Hendrai kadai ka video ka bala pensa priang hagi rensan social media ka pakentop ha YouTube ka bala penkindit opdiang menda ka janmiet jong ka kendai tarik ujulio arajar pulai par ka wei ni ki daw kadai namar kadai ha ka jaka aji kai yaki pulit ki bedang rung ha ka kam ka tahapo ka madan jong MLP First Battalion ka badan ha moyong lada pet kat kum kadur jong ka jaka bat bandan ka jingkan tho ya ka sorkar MDA hagani ka video ka bala ring manuru ngimtep henre ya ka por baki aji kai kumno ban siap ikitiar pensat kmat lada don ki jing yaki la yo schopen ban ya ka jing pertaban penrem ya ka sorkar MDA hapo ka jing lam kmat ka seng NPP habadang ya ka jing aji kai ka la don ka jing pa perta hari la jong lekat bomon bat down MDA bat kumta ka sadon pat ka wai ka kenhun ka bana persya pansiat bagi jing siat pensat kmat barru ban yo sngo ya ka jing betai hatu ka ni ka jing le ka dei ka basya ha ka an lani ka dei ka e ka bala pun wat ha ka minsiam jing ki samla ke bi yo kam ban sngo shrai ya ka sorkar MDA hari la jong government hari la jong government hari la jong government down MDA down MDA down MDA one We want